Ubak Vincent H. Palau, Presiden Kamigalaya Pradesh Congress Committee Ulaong, bakarai penduk ni ai tiket ke syong haga jing start ki seng san hima. Ulaong bakum ke nuksa la yoi bakaseng Voice of the People Party ru kala bujli yau kertong bapen bena mensua dawai pat kum kene kerja haga seng Congress. Habakran sikilat patai kubur haga nok pai sengi jong ispotrik kala lingkot arja arpusan keski ke baka MPCC ke pelat pat ba ya ke top baar ki kertong jongka bani aireng hak election MDC sya KHADC bat JHADC ubak pala ulaong baka syong haki pat ba pat ban bishar. Kajing ai tiket especially ke mahabupa BPP kila ai tiket andre ki pendam no. Atrai kasaji ai ting wat hang kono ka parti ro tangan try bahkan don ke jimentoy ka kongres leni kino ki parti nama babele ba ka kade ban habaki ai tiket idon de kanong rim akaba bitro kidon kanong rim example kabaja menta kade hanong stein tangan try ba kinong nong stein ki snotho ka e ka daw ki ba ki ai tiket ka e ka daw ba ki pendok bihan ki tiket tangan try ki parti kamtam ki parti thumai kum ka WPP abaki ai ro ki perkhat bah ki pendam ro ki perkhat bah tela de ki ai ki sem bomlong ki pendam no ki ai sawai lene ki ai haden ki sauto ba kimla ba control ki ai sawai lene ki ai hendre ba kimnget kum ba ki ong ki pendam no na try kata ka song ha ka jing song ha ka daw ndal ade election ki hap lade ka kres lene ka VPP ki apa soto ki pai ba jong ketu ka konstitusi le keleng menta ka don ka interlink ne ka wei ka konstitusi ka wei ka susi ka song ha ka jingla jong ki ban soto atrai ba kene kala ban long cibenta ka de ka ba ki pengkoloi palat ki klem da perkhat ba kata ni hang ni persang ni hang ne ro ki don ki bangila ai tiket hadin pat ki syam banda yat keleng ki sio ba ke ki ong ngasar iswa ai lap no kiwei kada ne pakum taro te kidon ro ki ba nyimut pan ai tiket ti ki ong ai ngan ye swa ai hadin ban like te kata kada don kam ba ban le hong bok swa ban ai kenang ban like ka jingja purom tengah klam ir ba kan mentoy ka no ka parti lada ka jing ai ka jing sim ka don ka tau ko ba piang Ubak pala ulakran ru halor kalong kaman ke jingyat lenti syak election MDC hak badon ru ki kertong ki bami na ki seng san hima bat pen krep banyak khon kum ki kertong khlam seng. Ulaong bagi kertong baro ki don la ka benta bat hak bakut hi kedai ke jingla unu kertong ban yadai ni pen so tho ki pat ba ban ai ke jing kersan. Pi hak politics hak business hak niam kurkom hak riti kudustur ni don ke ethics bigam ta parang ngidon ka akor ke burom ngidon ka tibru ke tiblei ke politik si ting gibru ki don ha gono ke parti kim so hun ni ka to ke parti kimi ki le independence lani ki don ha gono ke parti ki tip ka to ke parti kamler show kimi ki le independence ngangas nyo ba kamlelere ki le gono ke parti le gono ke position ultimately ude upai ba uban rai Uneu brio umi nak ka parti namarna example babon bami menta nak parti NPP kile independence ni UDP kile independence naso kam lele lada kipat ba ki ai ka jing sania kami kalian dan ni ka kasih jentiang ni ka state ka barit kipat ba kitip upat example maulai ki don po NPP kipat kile independent babon sejan dihil su kum johi Tunggu kita kamlele kasong hak kau bawa sampai ba bensuang atang baki mi nak tu parti kile independence te baki de ki biru ko beler le ne beler ka ai kan ngamla pan ai kita certificate na try pai ba on sai ka certificate tingi hapuram hero ya ka jingsngau jong kitu ki individual ki badon ka parti ki phat ki le na try kata ka ain ka sha baki biru ki le independent ka sha baki phat na ka wei ka parti si ka wei ka parti kam tamatis council te tanggawai kalong ka reflex ya kacak benriuro ba ngidi bandon ki badon ngidi bandon ki biru ki badon nong rim ngidi bandon ki biru ki badon ka akor ke burom ka kten ka tlik nda ki lami ki benye ka parti ne ki benye ki leader ne lani kisngau ba ke jingmi jongki kata ka nong rim ba ki don ka de nam de ne
katang tinggi haperkat ngaso tu bangadon ho kongres menta atsan kandu snem pressure ting kidon ki perlok mi no nang tu jon changta no sota nga ki ba iklam wan hang ni ban kamai iklam wan hang ni ban mare na ke parti leni ban panbor ni wan hang ni ban ai chi skri ba laki ba kimon kila ai ni kalat la ki ba kimon kin ma asyuk kalat ting hab nge kata kamandet ngatrai kamandet kan batai pa kejingile jung gitu ke kandidat ke ka babhane ka bamhane ka badena bamdena Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya